ya roi trai nganggo Blei dengan si seisin pat banyak syama piwei ki baju iet ban pet ya dengan kubor man la kapor bangai scam ba pin ai kapor ka jong pi ba pin yai sha skor ka ting ka jong Blei ba u Blei unda yo ban kirku ya piwei ha ka ne ka sngi bat ha ka ting ka jong Blei ka bang kwa banyak saman pi dengan si ka kubor ka bang ai ka teng ka long dongin nang ban ainguh yu Blei ha kiei baroh namar kata ken kedai kamon ke jong Blei kata kalong ke kubor nang sngi kabangin ye pensionong rem ne pon ne ke sti ke jong pol kabaningkong sikinong tesel ni kalenong ke besan ke dekat ke bakat pra ke tin ke jong Blei gom ne ha ke baroh to pin ai ke jing ainguh namar kani ken kalong kamon u Blei ha ukris jisu shapi sai singan pulia ha ke baroh to pin ai ke jing ainguh namaria kene ken kalong ka man u Blei ha ukris jisu shapi kaktieng ka jong Blei ka ba upol u tho ni ka ba sutnat ba kaktieng ka jong Blei kong ba dongin nang ban ai ka jing ainguh ka jingi dongin nang ban ai ka jing ainguh namar kata ken kalong ka man ka jong u Blei ya ka jing im ka jong pi kum ki khun ki jong Blei ban ainguh kalong ka bron kam ba ha ka jing im ka janga jong pi bangin don ka mensim sngongu kalong ka bodon kambha ha ka jing im ka janga jong pi bat akwa ban ong lu pi ka nik wei ba ka jing aingu ka janga jong pi ka de ha ka ba nginang ban aingu yu Blei kamut ngile ken ya ka mon ka jong Blei don shibun ki mon ki jong Blei ka ba nga ma phingi ha ban le bat ka wei na kita ru kalong bangin nang ban sngongu yu Blei baladang ngi nang ban sngongu yu Blei nganong ipi ngile ken ya ka mon ka jong Blei dan kam menong ki brio ki banang ban songo ye ki baroh ki ba Blei le ban songo ye ki ka ba Blei ula dep ban le mo dan shibun ki ngai scam ka ba Blei ula dep ban le jong pi ha ki sngi ula dep ha ki banai ula dep ha ki snam ula dep dan shibun ki ka ba Blei ula dep ban le songo ye ki tu baroh bat songo ru ye ki ka ba Blei un sale ha ka jing im jong pi mo bat ka ba ya ka ngi dan kam man songo ha ka jong pi ka ba ngi dan kam man songo mo pelaban keli kata kajing keli ke ka bang hang adon kam mensongo ke kita ki bang adon kam mensongo yo Blei tonginya puli ne pon ningkong chronicle kalenong ka ba khat le ko khot ka balai pusau ka ktien ka jong Blei kom ne a tu aingu hau try na ba ulong u ba bha ro i try pelaban keli ne si ye ke ngan snongo Henry ke ka ba ka banong ipini si ka ktien ka jong Blei ka kran snongo yo Blei ya ki jing bha ki jung u baroh ki ba ule ya ka jing im ka jung jung pi ya ro i trai tungin dan kani ka donut bangin nang ban sngongu ya u Blei ban sngongu ka ba u Blei ulale a ka jim jung jung pi na man ngatip ba u Blei ule shibun ki kamba a jim jung pi ngatip ba u Blei ula kirkhu ka jim ka jung jung pi ngatip ba u Blei ula le kamba ka jim jung jung pi ngatip ba u Blei ula pelat yang aya pi ngatip ba u Blei ula penim yang aya pi ya kata ka ngidan kam banang ban sngongu ya ro hitro ban sngongu iki jing bha baro ko mo ai pi menema ban sngongu iki ba u Blei ula dap ban le don shibun ki iki ula dap mo kat hadu mentang yi im mo kat hadu mentang a im la ne ma pi mangang yi im de na ka dau ka jing bha jong Blei u Blei pendam Wybam YD bu pen biang ki baroh wai kale air ya ka bangin ring mensiam kata ka dik jing bha ka jong Blei en ka menang man songo jayu la da u Blei pen sange kale air nganong ipi shikle mat ngin ya yap baroh khoi namar ba mdan kale air hendai nak da bu Blei ulong ba urang ai kale air bangin di ka kale air bangin ring mensiam ka bangin di ka pam bangin bam ka riam ka kup ka sem ka ye bangin sa bat kum ta ter ki jingkir khu ki jong Blei ngidon kam menang bas ngongu yo Blei mo ya ki jingkir khu ki jong Blei ya ka jing im ka jong a jong pi ngidon kam man pen kan mau le dia parabor bangin nang man sungu ngajukan mau mo haki por man syadang red dang dan haki jiseng kena ngajukan mau barobor laju penrong haka jimbot perkhat jingi kena lingba ki nong hikai haka jiseng kena ki juong ba habaki a jingkai pang ka jing ayu ki jupen kan mau ngi bangin nang kam ngi bang dan kam menang ban songo wat habangi yo ya i berit ma ya i berit
Penkan mai ni por ki juai example ba ladang iyo watang iwe isingom ru giran ka menang ban sngo yo Blei namar katahi ke de ke cengker khu ke jong Blei mo giran ka menang ban sngo habang iyo ibarit bat giran ka menang ban sngo wat habang iyo e ka bakrau ru dan shibun ki breu mo dan shibun ki benget laban ong ni kum do kum ta Blei kham ker khu yang a oh teng teng i pen song rem da ka ba ong ngan ainguh yo Blei tang lada ngayo e ke bakrau lada ngayo kali ngan ainguh yo Blei mo dayo pat ising gom iwe lan dayo ijin syuk nyat iwe lan dayo ino baret pat dan kamar songo namar idai baret ndai ke bang kwang pi kalong ba kum ki khun ki jong Blei to ngin nang ban songo ngiyo da ibaret ru ibaret tam iba teng teng ni songo ba im dan kaman ainguh ini ma dan ka polong ta se ini na ainguh you Henry gidan kaman nang ban songo wat habang gidan ibaret nama ladang inang ban songo ladang yo ibaret nginang ro ban songo ladang yo ibakrau yo baladang nang ban songo ibaret kumno ke nginang ban songo iga bakrau taraw komikun ki jong Blei ke bang kwang pi kalong ba to ngin don kani ka mensim ban songo namar balai namar ki jing bah ki jong Blei ya ka jing im ka jong a jong pi ngangit scam Blei la ker khu ye pi ma komoi pi ne pim pap sim la do bam do di pim sim pala do ya ka riam ya ka kup na pim sim pala do e ka yeng ba pin shong pim sim pala do e ka jun kam jong pi ba man lai ka si Blei pendap ye pi modern don teng teng le mo pi yo i jing yo ibarit mo i jing yo ibarit na ka kam ka jam jong pi anoi Blei pendap ye kita i jing don kam baroh to ngin nang ban songo habangi khem step nang trying aingo ime ye ka mi baroh shimit bang yo thia jai aingo ini ka si ka ba mela thau ka si plong ka si thamai nang tadi apa job in tiap damit piong trying aingo ini ke sngi baroh sngi ba mela don ringkat ba mela dam la kem la sumar mela pelat yang ane ke jing mong misau mela pelat yang ane ke jing accident dan mela pelat yang ane kinu trying songo ime ngiran kamandan ke jing songo ngala banong pi ni si mo ke jing songo ke de ka bangiran kaman ken mau man la ka minute man la ka second man la ka kenta ngiran kaman ken mau ban songo yu Blei dan kaman songo yu Blei songo yu Blei nak ada ba Blei lo dorengkat nganoi pila dangim lo Blei dorengkat nganoi pi ki jingma ki babun ha kan ka perthai hani nak ada ba Blei dorengkat Blei uda Blei usumar nganoi pi ngi lat ken na kita ki jingma sa ba takada ngan ka menang ban songo ya Blei ngiron ka menang ban songo ya Blei ngiron ka mendon ba kan ka donut bangin songo ya Blei ngin songo ya Blei ya ki baroh ki ba Blei ulale bat kan mau kan ka wei ban ainguh yu Blei nganoi pi kam de tang habang iyo ajingker khu banai ngo yu Blei kam de tan ka daw bang iyo ke ka bangi kwa banai ngo yu Blei kam de tan ka daw ba ngiyo ke ka bangi angnut yo ke ka bangi trang yo ke ka bangi ngi kwa mo hoi kata ka de ka wei na ka bangi don kaman le habangi layo don kaman aingo henry nginum de ban shupen chonong rempat ban aingo yu Blei tang ladang iyo ke bangi kwa ngakwa noi pi ke de wei aingo ru ya Blei wat habang yim yo ya kita ke ka bangi kwa ainguh ru ya Blei wat habang yimyo ya kita ki bang nga mapingi angnut ban kwa ban yo ro it right wat nam stu bakla ban nga ainguh Blei tang ladang layo e ka tiar ka bang kwa tangan ainguh Blei tang ladang layo kali langam yo kali ngam ainguh ru Blei ainguh lupa ka yu Blei ba Blei uns ai kali ye pi ro it right ka jing ainguh kalong ba pin ainguh ru wat ya ka future ma nam ta jing pi ki samla don plan pi pat yo kam yo jam pirang don ha ka jing pule pi don ka perthai menta baro ki penting ma yo na o ka perthai ka ba kumne ka perthai ka ba hiran ka perthai ka ba jinjar yo kam rei na ka banta jang pi ki khun ki jong Blei ainguh lupa ya ka kam ka ba Blei sakar khu yi pi ha ka lawe ka ban sapoi ma kata ka pateng ka ban sapoi ne kata ka future ka bang jong bangin sapoi ha nam ta jing pi rang pule na ka banta jong pi ki bla trei ma ainguh lupa yu Blei ba Blei un ra ye pi pin yo kerdan ka bakham hajrong ainguh lupa yu Blei kita ki baroh dan panjang pi ong akwa ban long kum ta ainguh yu Blei lupa ye ka ba pin salong kum ta ainguh lupa yu Blei duai yu Blei ban ainguh yu Blei kan oi pi men ma baka jing ainguh kam shong tang habang ilayo ye ka nu ka bangi kwa ne ka jing ainguh ka deiru ha ka ba ngimpat yo i ye ka ru kampat wan ja ka jim ka pi rengi ainguh lupa ken ye ka ban sawan ye ka ba Blei un sele komoi pi ainguh lupa ka kali ka pin sayo mo nam ta janga judwai ka judwai ong try nga ainguh lupa kali ka bangan sayo kata kam lang ka babakala nga ainguh lupa try ye ka ba min sele ka future ma
haka jing im ka jonga haka jing trai jing shakri ka jonga onga ainguh lupai me trai nam ta jong piru mo ko moi pi mene pi kwa ka kam ka jam ainguh lupai ta kam mo nam ta jong pi pila apply kam pi pat yo kumno pi ong kumno ngang ban ainguh habam pat yo kam hadu mentaru nei ke bang kwai pi ainguh lupa ya ka ba ubreun sele kamba ya ka ji im ka jong pi ya ro trai ta ka dau giron kam ban nang ban sngongu yo blei giron kam ban nang ban ainguh yo blei ya ki ba ubreun sele kecing ainguh kadan hasibun ki bentama kadan haki babun ki benta ban ainguh yublei ker komoi pi bat kadan haki babun ki benta ya ka bang ngila ban le ban ainguh yublei ngila ban ainguh yublei da ka bangi keren de kesintor ban on try nga ainguh eme ngila ban ainguh yublei da ka bangi ruai ke jing ruai ainguh ngila ban ainguh yublei da ka bangi duai ban on try nga ainguh iki baroh kemale ngila ban ainguh yublei komoi pi dan sibun ki lat bangin ainguh yublei mongi ainguh yublei da ka bangi ra ki ban on ngakar khu eme try ma long babha dan ngi ainguh ye metrai bat kum ta ter bat ngi ainguh yu blei ru mo da ki babu mo ai phi ki babun menta bat ka we ne kitaru ban ainguh yu blei kada kadai da ka bangi ai ka kam ka jong blei bangi kershan kam ka jong blei ne kada ka jing ai ka jong ajong phi kum ka dak banong ban songo yu blei mo ban pen kan mai phi kata habangi don ha kanu ka jing senglang ka jing lum lang jiki ru khoi ban ye shakri yu blei ngi jidon kata ka jing ya ai ka jing ainguh ka jong phi kum ka dak banong trai na ka da memlong babha mo pino shika kam pino shika jing ainguh nong try ini long ikendiat jonga nakada ba melong babahang ju ai ke jing ainguh kumbo ju ong bangi ai jing ainguh nakada blei ngis ngongo ya blei wala ilong iba kendiat ke jingkar khu jong blei likilong ibabon ka jingkar khu jong blei likalong ka ba bon ba ka ba roi ba long ka ba bon ka ba dap ka hai ba hanre habangi wan sing jong blei ong try ini ilong ibanga ai shika kam ga jume ban kershan kum ka dak ba ngongo ye me nakada ba melale ya ki kamba aka jim ka jonga jong pi takadau kumi khun ki jong blei tungin nang ban so da ong e ta pen kamai phi tang khndiat na ka jing thu khana jong ka wei ka ru kan thei na po lucas lang ba at phwe di khat ban kong ter ka tin ka jong blei ke thu phang ka ni ka bru ka ban no adam li kala no shakakam ka jong blei ho ngim da tip hai ka ka jing im jong ka ngim tip ha kumno ka long ga ni ka breu han re na preng kini barok khat kila no ka ba bon mo kila ai ka jing ai songu jong ki shakakam ka jong blei ban ka shan ba kum ta no ki ba don ki ba em kila no kum ta da ka jing don ka jing ki ong ka ting ka jong blei han re ka ba sultanat shaphang ka ni ka reu kan thei ka ting ka jong blei ko no ka de ka reu kan thei ka ba duk han re kala no Adam li bak ting ka jong blei ka omno kala no lot baroh kum ka dak ban ainguh yu blei ngam tip ke ka bo blei le ka jem jong ka nganget bet bat nganget ngajunget ke ni ka wei ba u blei le kamba ke ni ka brio kata de ka wei ka bang ngajunget ka jonga ulale kamba hadu bakan dan no lot ye ke ka bakadon kum ka dak jong jing songo kumoi phi ka bible kam sim la tho shai kam sim la tho jana ye ka ni ka brio henry ka ting me ka shu tho bet bakala no Adam li bak ting ka jong blei ka omno Lukas apoi moi pi ngan puli di ini di khot basau na ba kita baroh na ka jong ka ba satam yaki kila no ka jing ainguh ublei henry kani na ka jing kerdu jong ka kala no ka jing im baroh harkat bakadon ka jing kala no ka jing na ka jing kerdu jong ka kala no ka jing ka baroh par kala no lot bat noi phi kani ka de ka dak jo ka jing ngongo yo blei kumbo ong i phi ngam tip ke ka ba bleu la le ya ka ni ka breu ngam tip ke ka ba bleu la le kamba ya ka ni ka breu hen ngai pat ngatip pat ba ka ni ka breu kala mat ye shibun ki chingker khu no blei kala mat ye shibun ki ka ba bleu la le ya ka jim jo ka hadu ba ko ong try ngan ai ka ni na ka daw ba melong ba phai ka jim ka janga ko ai phi ban ai ngo yu blei ka don shibun ki benta da ka bangi rwai da ka bangi kren da ka bangi duai da ka bangi ngi ai shikakam ka jong blei lani da ka bangi le nam ta jong try ba kum ta dan shbun kita ki dak lani kita ki ka bangi la ban le ban aingu yo blei nan pen ka mai phiu na ka jing thu khana na ki ni ki shphongut ki ba yo nyang tholi mo na ka ju na po lukas no ba khat nyo kha ba wai tar nganum pulien ma ka jrong an chi thu epi ki ni kladan shphongut ki ta ba yo ye ka jing pang nyang tholi bat kum ta ki lap karpat u jisu ba bon pen khia ki ba u jisu ong khilip pen is klindo bat baro kle ya ban pen is ndo bak chin ko makat bakidang ya kum ta o kla nang yo im khia andai ka bas ngau si kalong ba tang uwei ubawan ban aingu yau trai jisu ka jing khia anrei khandai gut kila klat takadaw kai mo kwa pini si wat num klat wat num long kumbolong ini khandai ngut haba kala yo ka jing khia ki klat ban wan sha unong pen khia ban ong khublei shibun ari ban ong aingu ye me trai uni uwei lawan man ong trai nga aingu ye me namar ka jing khia mo jisu ong shano kita ki khandai tang uwei bawan man aingu baru jisu long no breu ka jinget ka jong me kala pen khia jana ye me
ya roi trai tarong ngi ko mi khun ke jong Blei ngi don kam ban don kam min sim ka donot ka basngongo ban sngongo yo Blei wat num klet ban ainguh yo Blei mo teng habang ya bam ja yo ba teng la tre ka than palat hadu bam don por shu ban ainguh yo Blei mas thangan mas nyo ja shu bam bet o kham kan mau shu ban ainguh yo Blei yo teng ilong gom tangong teng ya di sha o le yu si sha shi sha shi pelan don kam hira ban ainguh nei khwap noi pi ngiran kam man ainguh i ka tu na mala kam dei ka jingkar khu ka jong Blei nim yo ya kanu ka jingbam ya kanu ka riam mo yo piong yo imujai berit mo imujai wen ainguh yu pon ka pong ngiran kam man pengentang ban ainguh yo Blei ban ainguh kiei baroh namalada ublem kerku nga ju perkhat kini ko wei shaban bam jang aju pet ka jaban ong tra da mem kerku an yo nano kini ka jana madon sibun ki bro ki bam yo wat ka ja ka bang bam tang si pliang ru teng aju pet teng habang i doai yo ba kumnu yo ba hapor bang i doai bam jang si doai lung leng ma si doai tang dap tra ngo jing bam amen ma tra ngo ni ka ja amen ngim da perkhat anai tu habang i shim shabang i shim ka bam ka bangin bam tung da perkhat ba tung da doai banda mut chi sha banda ong trai aingo haba pi aingo Blei banda perkhat banda puson chi sha banda ong trai la kam dei ka jing khu ka jong me nganam yo ya ka ni ka bam pi da doai da ka donut ka jing songo yo ba teng yo shule lung leng ma kum ono shule tang dap shule no tang ka dak karukom ba shaban bam dei ban doai Andai tung in perkhat tu in penson benang try ladam dei ke jingker khu ke jeng me nganam yo ladangam dei ke jingker khu me nganam yo e ka do nganam yo no jur nganam yo ka jang nganam yo ka jang ke nep nganam yo kali nganam yo shibun ke bal ladam dei ke jingker khu me tung in don ke ni ka donot bangin sngongo bat ka khat bible ka ba khat do ka ba kwa ban puli ne por na ka tien ke jong Blei hi kata kalong na ka jingroi sam ka ba shispa ka jirai sam ka bashispa ka dikhat ka basau tung chima ka ngom ne to rung shakhdop jung u bat ka jing aingu bat shaka plau jung u de ka jing yero to aingu ya u bat tu kar khu ya ka kerteng ga jo ne nong roi sam uong to aingu ya u wan shakhdop jung twa de ka jing aingu yu Blei tungin nang ban aingu yu Blei haba man la ka por habangi duai man la ka por habangi wan hakma jung Blei tungin kin mau shwan ningkong bangin aingu yu Blei eki baroh ki bau Blei la le aingu lupai ki chipin khia la pidon na plan jing pidon na plan ki jing stam aingu lupai yu Blei ya ka chipin khia ka bau Blei pin khia la pidon kam ki jing jung pi ka kam ka jam kinu ki jinon kam jing pi aingu lupai yu Blei bau Blei un le kam ba ya ka jing jung pi bat kum juru haba playo ikata kamba aingu yu bat haba pimpat yo iru aingu yu Blei ya ke ka ba Blei un sale ya ka jing pi ya kalawai ka jung pingim yo i kalawai ngama pingim tip ke ban jal shalish isngi aingu lupa yu Blei bangin yo ya kata bright future ka bangin jong ma kata ka lawai ka ba pernai aingu lupa yu Blei kita ke baroh bat kan mau ka ni ka wai wat num klet ban aingu ya ke jing ba ka jong Blei wat num klet ban aingu wat num klet kan mau bat ka ni ka wai hak jing im jan pi kan mau bat man lai ka sngi ban aingu men step men meet men sni kat badai aingu ya Blei namar ngile kenya ka mon ka jong Blei kani ka long ka tien ka jong Blei ni siu Blei yo ban ker khu ye pi amen